Ki nongkit kam bahakman ki balamino naka All India Trinamool Congress Nongthymmai constituency kila penyeso ilade shaka Congress haka arphonai trek nai wing arjar pusau ha Congress bawan ha kejelang ha kani kasngi ka Congress omtang bala pediang burom yakini ki Nongïalam ka TMC na Nongthymmai henrei klayo ru ban pediang burom yakini Nongïalam na ki wei seng sanhima bakenthum naka National People's Party NPP United Democratic Party UDP but ka Voice of the People Party VPP kibadai na Sohīong Mawthadraishan but Jirang constituency la pediang burom yakini ki Nongïalam ha ka jidan lang ka Dibora Marang working president ka MPCC uba Roni V Lingdo MLA but MDC na Meliam uba Deiru vice president ka MPCC uba pensingan NCM MDC na Lor Kiwipan ha kejelang ki Nongïalam ka All India Trinamool Congress AITC na Nongthymmai kila pentep bala khliap lama ya ka parti bat kumba 6000 sans pangut ki don ki ban penklan ya ka Congress katba ki Nongïalam na ki weipat ki parti kila penpau ba kim don nongrem satya kum ka Congress sipor ngalasngau tenang bahai kata kejengelap juga Voice of the People Party mau ngalasngau nok bersih mahayaka te kum tangla join saka sipor Henry ngalasong untuk ngala perkhat dan ngalasngau nilai don kamde ke Voice of the People Party mo ngamla bandong kata presiden parti ngang sepuluh punta tenang tak kata mentang ngaperkhat mo imat ngaladai ban phaidiang saka kami namar kadai gani ke parti ke bangna lasngau sya kadan ke nongrem kadan rai nakaba kamtam nakaba jonga jongpi kiba im akan negari nga kumu presiden ringkat bat i secretary bat poro kithot ki unit kiba hapo jonga Nongthymmai constituency niladap yang kapan dissolve yang kapan bahan Nongthymmai constituency yang mentah lakhliap kelama jong ke TMC kata kadai ka pupor kamangi ko apnai syakipat ba jong Nongthymmai constituency pat sekejelahi borokawe but hoi kumlong mene ni wan tangsis pangut hirai sa ilaya adab ban enroll kumba khatsau khatsan sepangut di ya kata ko program ke bahe ngin sale hapo ke constituency ke jongi but hangta ngin sabni isu ya ke jingklan jong ke seng Congress napo Nongthymmai constituency nangni smart apo Jirang constituency interaction ham namta party Congress but in the play rekat but ka state kunjur habakren sikilat phai khubor hadien kejelang ba Roni Loong ba kejingwan penyeso kini ki Nongïalam South League constituency ka peni ba ki pai ba ki sngu ba dei tang ka Congress ka bala bani trailang tikani kamu kapani shai kadar ba ki pai ba amta ki lasram sotho nopoi ba senchar khadar piong po jala piong po this council piong po parliament ki sotho ka jingsingan seng Congress ki pai ba amta PSO piong gilale chikiwi ki seng Andre kadang kawai ke di tang seng Congress ka ba ki pai ba ki dong jingshania ba ka seng ka ban tre namata uluk-ulak namata khamtam ki ritpai ni ki rulum ki badang don kampun ki kampan roy badang kampun ki ain banyada yungi pila yoso mentai pinapo Jirang ki de napo ka parti NPP National People's Party ki don ki bala mentau don we romba no Sohīong uba larung UDP urung VPP no Voice of People's Party da don pan napo ka Trinamool Congress TMC but na ki parti ki mo sausan parti ki lawan penisno ka seng Congress kamde tang na ka TMC VPP UDP NPP la penisno ka seng Congress PPO sno mentan ukuran tu romba napo Sohīong wang alas no man sim siya kata ko Voice of People's Party Dre ukran perkut Dre wang kamu show Voice of People's Party wang show pat happy tiba sengapan perkut de kamon na try pila sontro ba hakatu kapor lesi ki pai ba ki kimilanti ba na kane ka parti renda layak ki banai layak ki tayo ki banai ki sontro ba lesi ka kimilanti ki pai ba ka jingkran jo ki kami Habatin, pej bahagi ki shop, ka shop plus F. Ka plus F?
Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.